Kajing kublai step ipi baro ki parawangen bat ki parlok ki parajor baro ki ba isnok tilang bat ngi hani kesngi hagani ka jing syakri ke bangi don ka balang Jesus Khrist ni Pynthorumkhrah bangi piang subhai pi baro ka kerteng ke jong trai Jesu banganget bapilayo ka tayo ko babha ka tayo ko bakmen ka tayo ko bapiyo pan mat yu blei ka rukom ko baphala ro data bat nganget bah ni kesngi ro ka bangi wan lang ini pan mat yu trai kajing dorkat kajing kajing kajangi kajing dorkat kabawan ban wanra i kajing kerku i kajing pelaj i kajing penkhia pat ru da kaktien pat kabau pha singi ni kesngi kalau kaktien kabau yo banang teyingi banang pedingi ba bangin yang long kita kinong bu jung ki banang klador shisho se kajing long kajing kumtat hari ni kesngi apnya subhai pi baro haga kerteng ke jong tra Jesu ngi da kemen e rata ba pi yesnok tilang bat ngi hari ni kesngi bat ngi ai kentui pi ba pinai beteng ban ai snok ti bat ngi mana kapor bangi ya wan lang hari ni gurukom ban syakri ba hani kesngi nganget bu trai udan ke ba phalla ban le ha ban ba kajim ke jong pi tingi pidang subhai pi we haga keteng ke jong trai Jesu ni ke step ka bangi sedang ngi le lang ke jing duai pendam ya do no ke jangi ke jimu khat jangi ke met jangi baro su trai Buyok manialam ingi ni kesngi kabangi wan lang sini kejing syakri haki yeng kejong pi hang no pidan lalong haki jakat tray lalong hang no pidan wis not kilang bat ngi tu ngi le lang haki jing duai kabangi IT ya kini kapor baro shu trai hani kesngi trai Jesu bakorong ngi aingu ime nomor omdan kumami gen trai ublei babha ublei bakrau ublei badon bor baro mengi aingu ini kesngi bangi lak bani wan lang haki ni gurukom kumgi khon ki jame try lingba juga ni ke YouTube channel hagi yeng kisam ki jangi hagi jaka ki baper bingi don ka bingi snok tilang try ngawan try bingi dwai gin try bo men sim Khot jame try yo pan yalam bingi ka we pugoi ki shakri ma try klamo men sim Khot jame try ngi namla banlei e gin try na kata daw try ni ke singi priang bangi sya bat ngi pendam shakamon ba kajing penyat ke jong men sim Khot jame try ni ka por paro ngi dwai Kau pun kau kerja syakri kapan long belah pelat no tuan ni kerja kan ni kasi kan long tuan kerja syakri ya kapan mi menpentuk tuan ni kerja kerja mi kapan let tuan ban pendap kerja temu kerja ka long ban pelat long tuan ban penkhia long tuan berkor tuan ban kerku long tuan berkor tuan ban dumok long tuan ya kapan penbet ya kapan hikai tuan ni kasi mami tuan mi open pelat ya tak kerja syakri ni kasi kapan one bet nak kerja mi dah kertin kerja mi bodoh mensiam Khot jami syakri kerja ni baby Try aingo ime try bangi pengentang ini kapor baro ni IT wo syakri ujame ban ai ke khtin ni kesngi ni duai ba kecing perslek ke jame ba kecing pesat bor ke jame kan long koi pegoi ke khtin ke bami na ke sentor ke jangu kan long try bla penslek de me ba try kan long kecing ke khupan yang hilang baro haga kerteng ke jong Jesu ni duai bangi pane baro amen but amen you try Tiada kesini kami ngiwan lang, tu ngilit lang menruai lang ni kecing ruai. Aku penenggan risa, buat pertai syat kemen. Abagi kono play ken ruai ro, hasat lak pertai shisha. Hagani kapor bukum kini ngi aingu you play nam taga media, basisha ngi yo ban let sekeleng ke pertai shisha. Mengilak mani ruai kini keju kecing ruai. Manong abagi kono ju play hekeleng satlak juga pertai ken ruai. Yero you try, tu ngi ruai lang, mengi yero lang you try ni kesini, ni kecing ruai. Ai bapenenggan risa, buat pertai. Syat kemen, tinggi rualan ni jerua. Hab lagi kiti jangi kami ruai ro itrai. Abab nengkin risa, bat pertai syat men. Abaki kono play ruai ro. Hasat lak pertai ai babaro hari tem kentiu lagi so bat ki ban clear lom kin lek men bat pertajam yang joy bat yaro dan jingi you try yang joy bat yaro money you por baro yang jod bat yaro
bat bertajam yang joy bat yaro na jingit you try yang joy bat yaro mari you bangun dam daladono dalam ensip dapur baro yang joy bat yaro yang joy bat yaro na jingit you try yang joy bat yaro mani you bangun dam daladono dalam ensip dapur baro yang joy bat yaro disingir wine apa penengin risa bat pertesian men bagi kono blay wayaro hasat lag pertei ai babaro hari tem kintiu lagi ser maki panagler lungkin lek men bat pertajam yang jod bat yaro na jingit you cry yang jod bat yaro mani you bangun dam daladono dalam ensip dapur baro yang jod bat yaro na jingit you cry yang jod bat yaro mani you bangun dam daladono dalam ensip dapur baro yang jod bat yaro nan jingit you try yang jod bat yaro mani you bangun dam daladono dapur baro yang jod bat yaro yang jod bat yaro Jesus yang jod bat yaro hallelujah yang yaro yang mitrai ublay badai banyo chin yaro long mami hallelujah blay udon lambat ngi thao lagi tinggi ruang yes Lord Plikik majongi bani amitwai dono dap jing trang bani to janai iskor kamensim ban yos nami jisu to pen Jisu to pen Lekik majongi bani amitwai dono dap jing twa bani to janai iskor kamensim ban yos go nami oh Jisu to pen
Jisu to pen pau play udon lemangi oh play udon lembangi ubala play ki kamba ni wanjan you Jisu bani klemka oh play udon lembangi bashisha ubayai Kherdop to plit wai pen pau la burang hap nengki pen riu hima to pen scam plenoya ki pleng human sim to the Jisu to pen pau Jisu to pen pau play udon lembangi play udon lembangi ubala play ki kamba ni wanjan you Jisu bani klemka oh play udon lembangi pashisha ubayai ne ni wanjan you ban yo Kherdop to play try Kherdop to play try pen pau ya burang oh ap nengki pen ria hima to pen scam keep neng human sim to the Jisu to pen pau Jisu to pen pau play udon lembangi oh play udon lembangi ubala play ki kamba ni wanjan you Jisu bani klemka oh play udon lembangi bashisha ubayai ne ni wanjan Khot
Hallelujah, Jesus. Milang ublay bakon, ubakon. Milang ublay ubakon. Milang ublay bakon. Jingim kami COJC try bakon oh bakon ngirway bakon hallelujah ngimani oh bakon ngirway bakon
Rai bakoi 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 long utrai milong bakoi play utrai kipai milong bakoi neba masirian deriara basiriando oh milong bakoi try imani ipan kau ini ikan tiona ini milong bilatang mami atrai dan mami Milong ubadei ubadei benyo Milong ubadei ubadei banyo jingmani milong mami batang mami atrai batang mami atrai imani ami ikan tiuna mika kerteng jami ubaku ubakhrah badon bor halor baro long mami atrai idam siya mimi jisu yaro yami atrai ikin tiunam tang yami nomar malong bami ublay baba halor baro milong mami sovereign Lord Penpau ya porjami imani Tiba mi messensyar Jisensyar jami Menang nitrai Haseyon Penmenai ke jisensyar jami Kebangi yaro, kebangi mani, kebangi Pynthorumkhrah yami Jisu May I sunshine, Perthai baro
imani amitwa Sinshar bliba Khot Sinshar bliba Shisha bliba Hop imani amitwa Khot bangi ma nito Sinshar Khot bangi ma nito Sinshar Khot bangi ma nito Sinshar Ka khet jong me Penske atrai abang iman yami oh kat bang iman nito sensya kat bang iman nito sensya kat bang iman nito sensya ka khet jong mi sken atrai Hallelujah kahima ka jong blay ka day kahok Kajing sup kajing kemenu mensimu Khot. Hani kesingi kabangi ruai ni kajing ruai perbangai. Ani menunggu bapait. Lihat saya pilawan i hasau dong jeng pi. Akalong haga yeng ke jeng pi. Lani wat igani ka jing yat nanti kabangi yat mantar. Iba ka perthai ka lemur, iba ka perthai ka kelumar jing mad. Dan syuk ka ika balapan sensyar. Dan syuk ka jing sensyar ka bapait. Dan syuk di sesyar bahok, dan jing suk, dan jing tengen, reni kesingi prawangai ka bengiruai ni kejing ruai. Lakalong kam ta ka yeng kejong pipli, ke dok no ujong pi kejing tre kejong tunai bun sesyar ka yeng kejong pi. Lakalong kam ta ka bengi i, wat ha ni ka perthai ka bengi em manta, kalong kam ni pen banai ka ni. Wa try ka bengi mani mi. Trawat lagi don ha yeng kejong bengi mani mi. Ni pen banaw kejing sesyar jome kalong. Hakari berkejala, muka percaya berkawai kepada iklumar, kepada ilmu murid kini kapor. Hallelujah. Irwai biasa sinar sian kum kejing pen mana prophetically ingin irwai. Kum kejing itu lupa. Hakari kejangi, kepada imani mitrai tu sensyar. Hallelujah Jesus, Hallelujah. Pelawan ragi kti jampi. Oh kat bangi ma nito sensya Khot bang iman nito sensya Khot bang iman nito sensya ka khet jong mi penskem atrai ka bang imani mitrai oh kat bang iman nito sensya kat bang iman nito sensya gilong yeng agari jeng itrai kat bang iman nito sensyar ka khet jong mi penskem atrai ka khet jong mi penskem atrai ka khet jong mi penskem atrai
Pediang nutrai ni kesengi ke jingkia. Pediang nutrai ni kesengi ke jingsen syar ke jango. Nomor ke hima ke jango. Kalong ke hok ke jingsuk. Ke jingkemen human siya makoy. Pediang ni kata. Penyawan mat ke jingsuk ke jango trai. Pediang ni kata penyawan mat ke jingkemen bawan human siya makoy. Pediang ni ke jingsen syar ke jango penyawan mat. Ika jingkia ke bawan nomor ulong penkia. Hallelujah, Jesus. Ikan tiaw nami mi etrani kesengi. Pengiyaro imi, pengipenkrah imi. Hallelujah. Amen. Amen. Brin kerkoi pi. Amen. Jingkublay pat ya pi ki parawangej ki parlok ki parajor ki bala banya snok tilang bat ngi hakani ka step momental ngba jong ni ka YouTube channel jong ka balang bat ngi ai kublay ye paso banshan blay lam yangi haka jingmani bat ke jingero bat shisha ngi mat ye ka jingdor kat ke jong try bat ye ka donu jongi la penum lungba jong ke jingmani bat ke jingero kejongi hakani ke step ke pemerintah. Banganget kalong kumtaru, bat pi ki parawangget baro hakani ke step. Bat saya sisian pan ngadap ke jingkemen ke bakrau ban yeng khamat jong pi hakani ke por. Banya sam kat tu kan ni naga ketin ke jong blay. Ban ngakwa ban ai kumblay kumjo ye posisyan bela ai biang ngai kani ke lat bangala ban yeng hakani ke jaka ban penbena ya ke kubur jong utrai hakani ke sengi bat ringkat bat pi shisha ke lalong ke por ke ba laslem bat la jandap artli ki benai hak ke ba ngimchem lala banyak kendo syu bat pi ki parbanget ki ba it ki ba tiang baro andre ngi aingo pat yo utrai ba yo ble amla ban khang bat ngi aingo bangila banyak kendo pat ya pi hakaman sim bat da kijing duai bat da kijing asaj ngila banya kentie we banya saj we baru kumjo ban yai pelong kijing duai we pat bat hakaman sim ngia kendo man la kesengi ngia kendo bat ngis ngo yo try ya kanika atiar ka bakrawe ka bau try la asyangi shisha ka long shisha ka por ka ba kodor hadu kata-kata. Bat hakani ke step ke menta, kwa banyak keren bat pi katu kat ni, naga ketin ke jong blay. Bat ke ke bela buah ke dono jonga hakani ke step banyak sam bat pi ke long. Bela Khot ban im ya ke Jingim jong Khrist. Nganong biang seisin. Bela Khot ban im ya ke Jingim jong Khrist. Aku ai pi ki parlok ki parajor ki parabangej baro ba pin sobha ban sya bat nga katu kan ni por ban sngap yang ni ke ketin ke jong blay ban nganget kan long ke jingker ku na ke benta ke jingim jong pi ban na benta ke jingim jong aru kumju bat shwa bangnya chaprang pat parabangej tunginya pendam ke jing duai ngin IT ke ni ke por show try bo try ni ban shim ye ke ni ke por baro show ko pa bahabneng ni mana khamat jome ban aingo yeme kan ke sengi aingo ke jing bha ke jome aingo ke jing kerku jome aingo ke bame mele apring jongi ko try ji sub kodo walangi im kan ke por ke ba try ji sub kodo da shisha ki lalong ki por ki ba na ki ba tam han ngi tip pat try bame melong ringkat bat ngi mong ke ta menum eno yangi konsuent me yai dor kat bat ngi shiru kut jong ke perthai bat ngi ngau shisha try ya kata ke jing dor kat ke jome hapding jongi bat hoi cinta lingba jongi ni ki por baro melayo ban odur ban sandur ban traji subakodo ban shnadur ke jingim jongi ko traji subakodo
ba try Jesus ma ko leng ba juga ni ke jingya lenti ke jongi ngila yo ban mat ya me hak rukom ka ba compare shu ko try Jesus ma ko ngila mat ke jingi ke jome o ka ba janai hadu kata kata kan try but rukum jo try ngila so tho ya kata baro ke jingdon jong me ko try ke jingdor kat jong me ka long ka ba koridor kan tai hadu kata kata kan tai bangin mla ban batai de ki tin ki jong thlit ki jongi ko try hak ni ke sngi ko try rei baro ka long ben kaburam ke jingo kalong yame kum ta ni ko por ngom pen kentang yaladi kenta syakri berit akmat jome ba me kenta men pendan kam ke jingim jonga ka wei poi ke tien ke ban mi agni ko por kalong ke jingker khu yaki banget baro kenta ki basngap ki ba shashngor lingba jong ni ke channel ken traji suma kodo lingba jong ni ki kor jong jing pensawa ko traji suma kodo ba try ma me manyo ban pelat pat haki kenta ya ke jingker khu blei ke ba me ke temedon na benta ke jingim jong i wei pe wei ko traji suma kodo ni IT ni ke basa aktif lagi jome hak kerteng jong jisu ni pendam ni pan ikni baro amen but amen sa sien nga kwa ban ye benta pat phi hak ni ka sngi ye ka ni ka phang bat kata ka de bla khot ban im ka jingim jong Khrist hak ni ka sngi parabanget ngin ye ren halo jong ka ni ka phang bla khot yang ni ban im ya ke jingim Khrist habang i pet you ble you try Jesus Khrist ha ke jinglong briu ke jongu menta ka Bible ke thu yang ni ha ka shiti sikinong room ke lanong ba pra ka khot ba lai pu saw ha ke jinglong briu jong try Jesus Khrist u jisu menta u don ha ka kti kamon jong kpa habneng Henry dau mensim jengu kebemut ke jingdon dekat ke jengu pada kala bandon hapi hanga bal haki banget bat hakeleng saudong jong ke pertai ke jingdon dekat jong try dau mensim jengu pada kala bandon hanga hapi bat haki banget kibadan hakeleng saudong jong ke pertai takadau Shiti sikinong room kalau nang bapra ke dekat bakandai ke keren hang tu ke thok omno Henry ma phi phimlong hakado Henry hau mensim larangi keren pan haki wei pat ki kentien kani kamut phi phimlong shu ki bala sensyar dakado kai kani kado kadai ke jinglong barim jong kapop mensim bakhot usang ulemno mensim bakhot usang usa hapo jonga bat usang usa hapo jongpi ai ngo yu try kata ke jing shisha ba menta nadu bangi mat yu try ke jingim jongi ngi pdiang yu ha ka dono jongi pra bangi u blay ngim long shu ki ba kenjado ka Bible kong Henry mentang ikelalong kiba kenja mensim namar balai ba mensim ko jo blay u shongsa hapo ka jingim ka jonga ba ka jingim jongpi inya pet chepeng gani ka jingsi sha prabangen ikelung ibang kha yo pdiang na kikmi kikpa ya ka jinglong tenrai ya kata ka DNA ka jinglong tenrai nangno ki yo pdiang ba ki yo pdiang ya ka na ki kmi ki kpa ki jongki hi kata ke jinglong ka san kat ba itai khlung inang san kata ke jinglong ka baron hapo jongi kanang san kat ba ini khlung inang san hadin nang ta bon ki ba kenja do ki sedang ban pau ha ka jingim jongi ki khmat ki sedang ban pau hadin nang ta ki gani ka sni do Kesang ban pau, kisnyo, bat ki ai ba kenjado, kesang ban pau. Bat kajuru, ki jinghe jong ki sieng, bat kata ka jingjrong, jong ipat kasimnya kapor. Bansan, henry kadur ke jongi, kalak ngilak ban yui, ya ke jing seriem, bat kalong yeng. Takadaw habang ngilet ban pet yaki kelung habalakha syakanunu kalong yeng habang ngilet ban pet yaki ngiyo ngijuong ngumne ngijuong ai ni kelung te ibit keme ibit kapa kata kalong kai kabang ngiyong namar balai
namar bangi yo ya kata ke jinglong tanrai la penkha she ini kelung lingba jong no lingba jong ki kme ki kpa kajuru paramangai ke jingsi sha ka trikam ha ka longying jong blei haba la kha yangi sha ka longying jong blei ngi yo pediang ya ka jingim Khrist bat ya ka jinglong jongu ngiru ngi don kam ban san sha ka dur ka jongu ka jinglong bat ka jingim jongu ka dei ban san hangi kat bangi pat ngi san hau haka por bangi pedang yu try haka donut ke jongi haka jingim jongi kani ke jinglong ke jong Khrist ka dur ke jong Khrist ka pau sha ka jingim jonga bat jong pi bat kat bangi nang san kata ka duru ka nang san namar bangi san hau bat para bangi kani kalong ke jing tmu ba kenjab lei balong kum jisu kata kalong ko wei ka thong ka ba kraw tam hadu kata para bangi baladangi keli naki banget baro kai ka thong ka jong phi bat ka jubab nganget ka jubab ka long ba ka thong ka jonga ka long ban long kumutrai Jesus Khrist kani ka jingkermen ka buram philaban shem haki ar korin ka lanong ba lai ka khot ka ba khat phra hangni ka tho ka tin jong blai ka tho kom ni rei bangi baro da ka khmat khlem da ka no da ka bangi khmi shai kumba haka yit ya ka buram utrai lanang penkela dur yangi sya kata ka juhi ka dur na ka buram sya ka buram kumba na utrai uba mensiem kat bangi nang mi shan ya ka buram ka jong utrai lanang penkela dur yangi sya kata ka juhi ka dur na ka buram sya ka buram kumba na utrai uba mensiem wangi pech ki jiu wangi pai sakata ke kitab kabrim ngi pech ki jiu ki don ya kata ke jingka perda halo ki khmat jongki nadu ka por jong Moses bat kimla banyu isha yo try handai ngi aingo kani ke jingka khmat menta na benta jongi la weng no na ka benta jongi menba Khrist ulayap halo ke ding fna Calvary bat kal bangi yo la pen keladur yangi syaka ju kadur jongu hi na kaburam syaka buram kumba da umen siem jongu try yo brieu ha ka jingdong trai la thao yo ha ka dur jongu blei henre ya kani ka dur la lem no la pen jingun no da ka jing ha no jongu brieu menta ka dai ka jing kwa bat ke jing tmu jong blei ban penyo pat hau ya ka dur jong blei kal bangi pe syaka buram ka jongu hoi ngi dei balong kum jisu ha ka jinglong ha ka ktien bat hakikam I kata long ka bu blei khot yangi ha ni kisngi ka menta ka jinglong ka jong Khrist ka dei ban pau ha ka jingim ka jongi I wei pe wei namar Khrist ngila ban yo ya kan ke jinglong namar lat ke jing tmu ke jong blei hi kalong bola thau yang ngabat ya phi ha ka dur ke jong hi bat ha ka dur jong hi ula thau ken thei bat chen rang bat ha bangi don ni ke sla per thei ngi pen pau ya ka ta ka buram ke jong blei ya ka dur ke jong blei ngi kup ya ke jinglong ke jong blei ha ka jingim ke jong hi ba ka ta ka e kalong ko ka e ke bo trai kwa na ka jingim ke jonga ban na ka jingim ke jong phi ini ya chishu kum ki brio jong blei kum ki khon jong blei kani galong kadi balong karukom im jong jing im ga jongi bangin pen pau ya ka jinglong ga jong Khrist la ka jinglong la ka ktien ban la ki kam kani galong ka ei ka bangi dei ban pen pau nya pecho ka jinglong Khrist bat uso omen siem Desi dana pleng jong pi para pengai pilaban keli ke jing keli ka ba kumnu ke jinglong Khrist kai ke jinglong jong ka jingim jongu
Laya tu yang ni hangte habang ipuli hakateka shiti sikinong korin kabaar gelonong kabalai kedekot bakat pra hang tu ko omno bat umensim jong utrahi unlong utelong jong ke jingim batma jongi dei umensim jong blay uban nyarap yang ni para banget bangila ban im kano bangila ban sedang ban im ya ke jingim ke batmai ke jingim hau Khrist But upalu dang yai kedau susu ha ke jinglong tenrai jong ke jingim Khrist but ngila ban pulie ya kana ka gos nakanika shithi jong Paul sikinong Galatia kelonong ka basan ke dekhot ka ba arpuar but ke dekhot ka ba arpulai ngi puli hang tu handrai uso jong mensim ulong ke jingi ke jingkemen ke jingsuk ke jing shaslem Kejing lesbun, kejing bha, kejing yaine, kejing jamnut, kabor halor ladi. Uswa jong mensim ulong kedur kebai itenat jong kejing long jong Khrist. Uni uswa jong mensim hakabau pol utho syaya ka ha kani ka shiti jong pol siknong Galatia kalau nong basan kedekat ba arpuar bat arpulai. Kani ke penpau ya no ya ke jinglong ke jong Khrist ke jinglong tenrai ke jongu namar balai hau mau ulang kata ke jing it mau ulang ke jing kemen mau ulang ke jing suk mau ulang ke jing shaslem ke jing lesbun ke jing bha ke jing yaine ke jing jamnut bat ke bor halor ladi uso jong mensim ulang ke dur ke ba itenat jong ke jinglong jong Khrist Wei puwei sumbo ubatai ya ke jinglong jong ke jingim jongu kadak ke bapau ya ke jinglong ke jongu wei puwei so sumbo ubatai ya kata ke jinglong ke bapau syabar ke jinglong jono ke jinglong ke jong utrai Yesus Khrist uso jong munsiem ke kren ya ke dak bapau syabar ya ke jingim jong Khrist ngilaban shim nuksa kumni Ya kini kebenta kepala thok hang ni apa Galatia kalau nong basan ke arpuar bat arpulai ngilak banya ban pihak yaki haki lai teli ki benta kebeningkong ngishim lai teli kitu ki sembo ke jing it ke jing kemen bat ke jing suk kini ki batai ya kata ke jing kerku ke badan hapo jungi badan sini sepo habang ikren sepang ke jing it ngilong kibala it ngilong kibala itenat syapo kibala it syapo abang ikran sepang ke jingkemen ngilong kibala dap da ke jingkemen kata ke jingkemen kebala no ke badan syapo jongi namar jong Khrist hadian nanta abang ibatai sepang ke jingsuk ngiong bangilong kibasuk ke jingsuk ke don syano syapo jongi Hadian nang tangi batai pat ya kabaar ki jingker khu ki badai syabar. Ngi simbyang kini ki lai telik sembo jong so jong mensim ke jing shaslem ke jing lesbun bat ke jing bha kini gilong kita ki jinglong ki jingker khu ki ba syabar. Kini ki jing shaslem ngidan ke jing ya sya banno bat ki wei jing sya ya ki wei. Haba ki briu ki peni Yaki dur kita ki jongki, haba ki peni, yaki jinglong jongki, ke bom sultanat, kai ke bangingile, ni don ye kene, ke jing yaisha, bat ki wei. Pada hari nang ta, ke jing lesbun, ni lesbun, yaki wei, shaki wei. Ni peni, yaki jing lesbun, ni lesbun, shaki wei. Hapdeng jong ni ke pertai ke bakum kene, ke pertai ke bom don shu kata ke jing lesbun. Kepertai ke ba ngiem galong ke kertai ke ba perkat tangnya lah dia hendrai abang ni donyo ne usumbo jang ni uso jang mensim bolong ke jing lesbun kani ke jing lesbun galong no ke jingkerku ke bolong shakiwei ni penpau ya kata bat ni lesbun shakiwei hadian nang ta ke jing bha abang ni pet ya ke pertai mdon jing bha shu dap tang da ke jing sniu hendrai ke jing bha dak jing bha haba ngilem no ngim that ban le bha ki wei
balong ke jingkur ku yekiwe ngim thai ban le bha ka tin jong ble ko no banginum pen phai yak bas dio ringin pen phai yak bas dio dak ba bha ke jing le bha yekiwe bat kata ka di ke jingkur ku ka mi shabar ka bakta yekiwe bat ka bawanra yek jingkur ku yekiwe hadian nang ta ka balai pat ka bangi pej hang ni ke jingkur ku ka badai sejrong ke jingkur ku ka badai ke jing adai ke jungi bat ublei ngi shimi gitu kitlai tri ki sembo abyang ke jing yai ne ke jing jamnut ka bor halol die ke jing yai ne kamot ke jing yai ne ke jungi ngi pen pau ye ke ni ke jing yai ne ke jungi ha ka bai dei shau blei ke jing yai ne shau blei hadian nang ta ke jing jamnut ke jing sko ke jing jamnut ke dei ke we ni kita ke jing long ke dei ke jing sorit ke jungi hakmat jong blei hadian nang ta ke bor halal die kamot bala ban sensyar dau blei lai teli kini ki kenhon bangila ban pia yaki bat kini baro haba kini baro ngin syam ha ke jinglong ke jingim ke pau shabar ke jong utrai Jesus Christ hi bat haba kini haba ngingi pedang utrai Jesus Christ ngilem no ngi pedang ye kini ki jat jinglong ha ke jingim ke jonga bat ha ke jingim ke jong phi prabangai bat kat banginang san kat banginang terang kat banginang angnut ban san hau utrai unang penroi ye kini ke jinglong ke jongu hapo jong ke jingim jonga bat hapo ke jingim ke jong phi kata ke butrai kwa na ke jingim jonga ban na ke jing jong phi hadian nang tatunginya pechusu kata ka dei ke jinglong ke jong Khrist ke jinglong ke bapa shabar habang yo i na kani ke tin jong blai ke ba tho angne Galatia kelonong ba san ke khot ke ba arpuar bat arpulai kini ke jinglong baro kitut kidon ha ke jingim ke jongu bat habang pedang yo pada kini ke jat jinglong kitut ke jingim jonga bat kitut ke jingim ke jongpi nginya pe chisho hangne ushabi sha ke jingim basaiso we tau shabi sha ke jingim basaiso prabanget nginya pet ikini ki artli ki ka banga ko apnya benta pat phi hagani ka por ka benta ka we ni kita ka dei ka jinglong bat ka jing sngo ka jinglong jono ka jinglong ka jong utrai ka jinglong ka jongu bat ka jing sngo jongno jing sngo ka jongi kalong ka badon kam nak benta jongi banyo i bau so umun siam ya thu yangi kai ka bo Khrist ulang kini uni so jong mun sim ko jong blai ka ya thu yangi prabanget ya ka jinglong ka jong Khrist ulang umlong tang ubala it henre ulang ka jing it pipule ya ka naka shiti jong yo anes kelana basaw ka dekat wa kan riu hang tu omno wong ngalong ka jing it umlong tang bala it henre ulang ke jing it umlong tang ke jing umlong bala kemen henre ulang ke jing kemen umlong tang ubala suk henre ulang ke jing suk kata kidi ke jinglong jungu hau kini ki jat jinglong berkhot ki donlut perbanget nomor kata habang ngidon ya u nomor kata habang ngidon ya u abang ngidon ya Khrist hapo ke jingim jongi ngidon ya kani ke jinglong ngidon ya ke jingit ngidon ya ke jingkemen bat jingsuk kani kalong nakata ke jingmi ka ai ke bangidon bat ka ai ke bangi ngilong hau Khrist ka ai ke bangi ngilong hau Khrist ngidi masuk tu syai hadu kata ta prabangai ka ai ke bangi ngidon hau Khrist bat ka ai ke bangi ngilong hau Khrist namar haba ka ai ke bangi don hau Khrist bat ka ai ke bangi ngilong hau Khrist katakan penyo pat syanga bat syapi ya kani ladau Khrist long ka jingit kamat ngidon ya ke jingit habau Khrist udan ya ke jingkemen ngidon ya ke jingkemen habau Khrist udan ya ke jingsuk ngi baro
ngi experience lengi mat ya ke jingsuk jong oblay ni nakata kadau ngidon kani ke jat jinglong ka tu chano habang ngidon ya kani ke jat jinglong ka tu sya ke jingim jonga bat sya ke jingim jong phi hani ke singi tungin ya shim ya gawe kan nuksa ya we ne ki sembo jong uso jong mensim ke jingkemen prabanget ladang ngi so tenat ne ladang ngim so tenat makanaru ngidon ya ke jingkemen ngi so tenat ne ngim so tenat makanaru ngidon ya ke jingkemen ngidon namar boleh namar bang ngidon yu Khrist namar ka ka bang ngilong ho Khrist ngidon ya kata hakum kini ki por parbanget hakaba ka jing at plung jong ka jingim ki tangon ye ka jingim jong aba jong phi na shikadiang na shikamon na shatei na shathi ki tangon yangi ki tangon yang ni ka jingmut berkat ka jongi takadaw teng ngi kletno ya ka ka jinglong ka jong Khrist ngi kletno e kata bat ngi sedang malemno ngi sedang banyat da kani ke jingmut jing berkat ke jungi bat dei hang ni prabengen bagadan kani ke jingele bat kata ke jingele kalong hapedeng jong kani ke jinglong ke jong play bat ke jing sngow ke jonga bat ke jing sngow ke jong phi teng habala sapatit de ki baro jong kani ke perthai jayu ngi kletno ngi long ayu hau Khrist ngiklen no ya kata ka jingsuk ka jingkemen ka badon hapo ka dono jungi ngiklen no kita barakhot ngisdang malem no ngisdang ban reason la ne ban aidaw da ka ta ka jingmut jing perkhat ka bangi ngidon lasdang ban sensyar no yangi ya kita ki jingmut jong gani ka perthai jingmut jong ka do lasdang ban sensyar ka jingim jungi takadaw ngiklet ban habang ngiklet ngisdang malem no isdang ban long lang kum ki briu jong kani ka perthai ki bakum no habakum kani ki jingya lenti ka ba isdang malem no ban khuslai ki jing khuslai kawan ki jing do jing germen ki wan bat ki babun ki patiet ki jing mo berkat ki jongi hendrei ni aingo yo try ba ya kani ki jing kemen go try la ai shangi wang ngam shim ya ka ngam shim shu na phi tin jong le gom no wong ngan long ringkat bat phi shadu ko bawai jong kani ka perthai ngan no mino ya phi bat ka we ni kita kalong ka jingsuk habau ka jingsuk wa shangi unum shim ya ka unum shim no ya ka don ringkat bat ngi re teng habanya lingba jong kani ka jing at phulung ka babun ha ka jingim iklet no ya kata bat ni lasdang banya de kai da kani ka jingmut ju berkat ka jongi sedang ban penpau ya ketua ke Khot ke bajrong bat ke jing kuslai ki jing ki phalo ha ke jing mut berkat ke jongi bat dei hangta ken para benget ngi klet no ya kata ke jinglong ke jong Khrist ha ke jing ke jongi yang ini ke jing kemen la ban penpau ki bubun ki rukom haki babun ki bun rukam nila ban penpau yang ni ke jingkemen yang ni usumbo jong uso jong men sim ko jong play dan haba ki ba kemen gilem no ki perta haba ngi kemen ngi syar haba ngi kemen ngi ruai haba ngi kemen ngi rke rei don patru ki jat jingkemen ki balem no ki balong kum katu ke jingtu jong kawa ke balong ke bajai aduh kata-kata. Takadaw wat numiat pi da ka jingyo yat da ka jinget prawnget yat da ka jinget om da ka jingyo sha takadaw tin jong blek si ti jong po chi nong Philippi wong ai ba kani ka jingmut ka jonga kan syong ha ka donon jong pi prawnget ai ba kani ka jingmut jonga jingmut jong Khrist ai ba jingmut jong Khrist kan syong ha ka donut ke jong aba jong phi baru bor ngin long balai alam no da ka jingmut ke jong Khrist
Bal habang iyat kum ta pareng. Uta ude ushabi uban lemno ban ka jingim jongi kalong ba seiso hau hadu kata-kata. Kebar pat ushabi. Kijing ki penmi yuso wa bhatam. Kijing kawara ka penmi yuso wa bhatam. But kani kawara yang ipat syakawi pat kejing shisha jongu. So umensim. Umi bah ka jaka ka ba kata ka ba jong ka jingim ka ba manla ka sengi. Kini ki pau hangi hakum kata kapor. Habala syapatit la syatangon yangi nasya kadiang nasya kamon nasya te nasya kamat ba nasya dien. Imat cibun ke man la kesengi perbenget. Imat cibun ke man la kesengi. Kiba persya ya ke jingim jongi hau Khrist. Kiba persya ya ke jingim jong Khrist. Haga jaka jong ngalem no, haga jaka jong ke jingit, ngimat ya ke jingisi. Haga jaka jong ke jingkemen, ngimat ya ke jing sosi. Haga jaka jong ke jing suk, ngimat ya ke jing kuslai. Kini ki bo jing dum, ki trey ke jingim jong ki brio. Kini ki trey ke jingim jong ki brio. Man kapor. Bat teng ngisngo gide ban pet krat naki ban laj naki baro. Teng haba gini ki wan man laga sengi ke jingim jongi kini ki pressure ki jingile ki wan. Ngisngo boleh ban pet krat no ban laj no nakini ki baro khot ki ba ngiyat lenti. Henrei nginum laj ban ladang ngilaj ru kanum wan ra ya ke jing pelat ke bangi kuah. Kanum pelat ini. Ladang ngilaj ru nginum yo ya kata ke jing kemen ke jing hun ke dono jungi. Ke jing shisha kalong ba ka benta jong ke jing ke dei ke jing mi na kita ke jing long bat ki kam ki jongi hi. Teng para benget. Namar ki dau ki jongi. Ni kenok so yo blai pada. Bau blai long kum ta ta. Nak dau jong no, jong hi. Henrengi ai ngo yo blai pada. Bau blai udan ke jubab ya kita baro. Blai udan ya ke jubab ya kita baro. Bat kini ki jingmi kimi nei kimi na kata ke jaka jong ke jingile persya ke jongi ya utau so jong mensim. Kini baru kimi kini ke jinge baru kimi na kata ke jaka ke bangile no nyele persya ya utau so jong mensim. Bat habang nyele persya ya utau so jong mensim. Umi une uso jong kai uso ni khot yaki uso jong kadok lani ke jinglong berim jong kepop. Ilaban penyeper ini arteli uso jong mensim bat uso jong kadok lani ke jinglong berim jong kepop. Ke jinglong jong blai kalong ke jingit. Bat kebaya persya kata ke jingit ke dekai ke jing isi usok jong kedok usok jong ke jinglong barim jong ke pop udiwei ke jing isi ke jing kamnap ke jing pihun ke jing wadau ndrei usok jong mensim ubolong ke jinglong jong Khrist pada udan ke jingit hadin nang ta usok jong mensim dei ke jing kemen Reusok pada jong kedok, jong kepop, kadi kejing sosi, kejing lek diau, kejing sosne yang ladi, pi sef piti,
so jong mensim jing suk Nrei bepersyak kata pada di ke jing kuslai buat ke jing shepting. Uswa jong mensim udah ke jing syaslam. Nrei bepersyak kata pada ke jing bamla sya kloi bandam. Tahu ni udah uswa jong kedok. Ada nang ta uswa jong mensim di ke jing les pun. Nrei bepersyak kata kalai ke jing tomat ke jinglong berunar. So jong mensim ke jing lebha. Nrei bepersyak kata apat kedai ke jing baman, ke jing lalot. So jong mensim ke jing yai ne. Nrei bepersyak kata so jong kedok. Jong kedok hi kedai ke jing bam salia, bamla ban syania. Adim so jong ke jing jamnut. Uswa jong mensim khoi de ke jing jamnut ke jing songrit rei usok jong ke do pada jong ke jing le persyak udai kan ke jing sarong bat ke jing bishar kiwei ade nang ta usok jong mensim khoi jong blei bolong ke bor halor ladi rei bolong persyak long bamla ban sensyar bat ke jing bambet kita baro ngi dan ke jing per hapeng kan ke jing long jong blei bat ke jing long jong kedok. Nak kata kadau ujisu barabor upenmi yuso jong ke jing kemen. Barabor upenmi yung ni uso jong ke jingim. Ubalang way uso jong mensim bakoi. Usoitan barabor upenmi ya uso jong ke jingyap. Uso jong ke do. Kata ka di ke jinglong ke jongu. Ke jinglong jong Khrist kalong balong ban penmi yung uso ubalong uso jong ke jingim ubalong mensim bakoi jong blay. Usoitan barabor upenmi uso jong ke jingyap. Uso jong ke do. Takadaw nga Khot ipi ni ke sengi ko perbengen. Jiet pi. Jiet mo pi. Shano fin pendam. Shano fin pendam. Hatu fin pendam syau mensim, lani fin pendam syau kedok. Pendam syau mensim, lani syau dok, syau kedok. Fin pendam syau teraji Yesus Khrist, ni syau syaitan. Ubulong, usuk jang kejingyap. Hakum kini kipor parbangen. Habala syatangon yangi deki jing at pelung ki babun hado kata-kata na syakadiang na syakamon jayu barbor la pensyo yangi banyayat ya kalenti jong ke jinglong barim jong ke pop la pensyo yangi banginya yang ni ka jingim jong ni ka jong ni ka do jong jinglong barim jong ka pop baladang ni pendam syata kamun ni la pendam sya ka jingtrei ka babakla ladang ni pendam sya ka jingtrei jong ka do hakaba kini ki jinglong ki bapau syabar ni lemno ni pendam sya kata ka jingtrei ka babakla wrong influence kat bangi pendam sya ka do kata kabasniu kanang yaja hi kat bangi nang pendam sya kedo hi ki basniu kinang ja susu ha ka jingim ka jongi kinang ja susu para bangen nama balai ni sya yu syaitan bunyalam ya ka jingim jonga ba ya ka jingim jongpi sya yu syaitan ba haba syaitan ulai alam yang ni para bangen pitip hi syai nyalam barabor syaki ki basniu ki bakta ya ke jingim jongi ke baman la kesengi baraba ja kum kini ngisdang manim kum kita ki bom don play baraba la influencing la kta yangi na gini ki kom trikam la kta yangi na gini ki jingle jong ka do para bengen Kaya kita karukom im jongi ngin sedang ban im kum kita kibriu ki bom dan blay kumu syaitan ngin im kum ta
kum no kum utrai. Takadaw balay ka perthai ka long kum ni para bangit. Ngim ya kadaw kati ka ni ka por. Handray balay ka long kum ni. Namar balay ngiyo ya kadur ka basosi bahado ka tata ha ka perthai. Kalong ya kitu ki Kristan ki balay amno ki bala syajop. Ki don ya ka jingim jong Khrist. Hapo handray la pensosi yo mensim jong ublay. Kidon melaban len kidon yu Khrist sa gejingim jongki handray ka rukam im jongki pada. Rukam im jongki kalong kum kani ka perthai la pensosi yo mensim jong ublay. Takada ko we naki hangtungi pulie haka shiti jong Paul sikinang Thessaloniki lanang baning kong de khot basan pi pulie nang tu de khot khat nyo khat pra khat khandai ter tentu kong wat pen sosi yung men siam ko jong blai namar habang im dagani gurukom ngim ki briu bekenja do kata kamot bang pen sosi yung men siam jong blai ka jingmi kalong baka buram jong trai kale amno kam ting shanshu haki henrei ngila banyo I tang haka serngio ngimla shu banyo I ya ka buram ka jong trai ka bating shan haka jingim jongi henrei ngiu I pat tang ka serngio namar bai ngilalong ki briu ki bakenjado henrei haka wei pat kaliang kapor jong ka jing ru kalong kapor jong ka jing san hau trai Ngi ai ngoi u try bangi nyai lang ba jong ni ka lenti para banget. Ngi ai ngoi u try bangi nyai lang ba jong ni ka por. Ai ngoi u try. Banganget ko ki para banget. Nganget ko ki parlok ki jonga. Walang ngi nyai lang ba jong ni ka jing rengi tip pada. Ublay udan ni ka jing temu ka jong u ka bakrau tam hado kata-kata. But hoy lanang pensan yangi how try. Ai ngo na mentang ni kapor ka bae. Namar kalong kapor jong ka jingsan how try. Lanang ipit sha ka jingim bat ka bor jong mensim ka badon hapo jong ngila balong ki baklan ha ka jaka ka batlot jong Ai ngo you try na mentang ni kapor. Wala ka di kapor ka bae. Hendray ngatip ublay udon ya ka jing temu ka ba kraw tam ka ba unle ha ka jingim jong pi bat nganget ba lingba jong ni ka por par banget ublay ulanang odur ulanang sandur ya ka jinglong ka jong Khrist ha ka jingim ka jong pi bat nganget ba uniu so jong men sim ko jong blay ublong ka jinglong tenrai ka jong lanang ai ka jingim jong pi lanang bet ha ka jingim jong pi Bat nganget ba uni ke jinglong ke jong Khrist lanang pau shabar haka jingim ke jong pi para mengen aingo igani kapor namar bale haka por ka ba lapen mi yau tau so babahatam haki por juga jing lapen mi no hapo jongi yau niu so babahatam Kapor jong jing lapan mi hangi yauni ubulang ka jinglong ka jong trajis Khrist ha ka jingim ka jongi ka jing shai barabor ka job ya ka jingdum para banget ka jing shai barabor ka job ya ka jingdum we mombati ubeno ya ka jingdum na ka kamrahi barkaway lada pitang we mombati ha ka to ka kamra ka ba dum ka jong pitang tang we mombati But sentang yu tu membeti pinyu baka tu ke jingka ka badum ha ka kamra ka jongpi ka wanra ke jingshai ka beno ya kata ka jingdum na kata ka kamra ka jongpi ka ketien jongblei ka long ka jingshai ka ketien jongblei ka long ka syarak ya kilintia jongi ketien jongblei kani ka ketien ka jongblei ka banganga pensawah kani ka sengi nganget kan lemno kan Beno ya kita gijingdum baro kan beno syarut bat kan wara ya kejing syai ha kata ka jaka ka badum para bengen bat kan banginang san hau trai kini kijinglong kijong trai kinang san shishu
hak jingim ke jonga bat hak jingim jong pi we upol hak jingyat lenti ke jonguru umat ye ke jingyat lenti kilong kum sya hak do ke bible ke tu kilong kum sya hak do nya pulia ban nga ngila ban kham so thu shai bha do kata ta ye ke jingyat lenti jong pol kwa ban ya phai ban nga na ke city jong pol chikinong korin kalong ba ar ke khot ka ba khat ar kalong ba khat ar ke khot ka ba khat nyo ban nyo hadu shipo Siti jong pol chikinong korin kalong baar kedekat kabak kalong kabak ar kedekat kabak nyo hadu kabak shipo henry kenang bangin om so khrau palat namar ke jing khrau kor tam kita ke jing pen pau labu hanga yausha hakado ke jing pa usoi tan banyo pen sitom yanga kenang bangin om so khrau palat ken Syapang unie ngala kerpat laisien yau trai banon penken riak no ya unanga tiulong hanga ke jing ai jonga ke dap yang yame namala penjana ya ke bor jonga ha ke jing tlot da ke bakmen namar kata ngan kham le khra thau buram ya kita ke jing tlot jonga kenang ba ke boru Khrist kan yo shong sa hanga naba kumta ngasngau bha ha ke jing tlot ha ke jing le ben ha ke jing kerdu ha ke jing be ben hak jing shipa nak bentau Khrist namar habanga sutlot hangta ngalong ubaklan upol hak jing ya lenti ke jongu ula im ke jing im ke ba bar ke bible ke thuo ko ong ba ulong kum tau sha hakado Hendrai aingo yu trai pat lingba jong ta ke jing ya lenti ke jongu pade umat usyam ye ke jing ai bat wong ba ke jing ai jong Khrist kepala nga hak jing tlot ayo mat ke jing klan hak jing telot ngamat ke jing klan hoi uble usha katu kan ni ke jing pang banwan hak jing im jongi henrei ula kular ba om ka weru kan leno sha ba ka weru ka kular ka jongu kan leno kan trikam na benta ke jing pha na ke benta jongi hi para bengen na benta jongi hi Pulih ban nga siki nong room kalanong kaba nong room kalanong kaba san hang tu kedekat kaba lai siti siki nong room kalanong basan kedekat kaba lai hado basan bat om tang kumta hiken henreng isokmen ru haki jing jinjar datip yang ba ke jing jinjar ke pelong ke jing yasha bat kata ke jing yasha ke jing shaman sim Bat kata ke jing shaman sim ya ke jing kermen. Bat kata ke jing kermen kamju penra bok hoken. Nabaya ke jing i jublei la te yar no buk haki dono jengi dau men sim bakoi ya bula ai no hangi. Ketin jublei ke tu ang ni para bengai. Kong ba ngin sokmen haki jing jinjar namar haki ta ke jing jinjar ka pelong ban mi ke jing shaslam. Ke jing yasha Bar hakata ke jing yasha ngiman ke jing shaman sim. Bar hakata ke jing shaman sim ya ke jing kermen. Namar balai ba ya ke jing ke jong trai la te buk syaka donut ke jonga baca ke donut ke jong pi par bengen. Ublai udan ke jing temu habu penya jingi limba ju ke jing ke jing ele. Limba ju ni ke po ju ke jing ya lenti ke ba Ublai udan ke jing temu. Ban na kata ke jing temu upen mi syangi ya kata ke jinglong ke jongu ke jinglong tenrai ke jongu ke pau ke mi ha ke jingim jonga bat ha ke jingim ke jongpi para bengen ya si dan na pleng jongpi piong kumnongan kumnongan yo ye ke jinglong ke jong trai ketin jong ble ke tu aki ar ki nong korin kelanong basan ke khot bakhan yo komno lada unu don yo Khrist ulong jing thaw thamai hakmi ke baro kila lenno hakmi ke barim kila lenno hanrei hakmi ke bathamai ki jalong hak jingim ke jongu upol wi thu ong tu hak galatia kelanong baar ke dekat ke baar pho hang tu omno wong la sanar pna yanga badu Khrist
penban ngaim henry om mangasyu henry Khrist ken uim hanga bat bakata ka bangaim menta hakado ngaim da ka jinget ken ka bahau khonu blei ubla I jenga ubla IT no yaladi na ka benta jonga para bangai kumnongin yo ini ka jinglong ju Khrist ngimim shu na kata ka jaka bangim daladi hi henry upol wi thu angni wongno ngim ngala sanar pna yanga la sanar pna yanga lembat u Khrist bat baka jingim jonga banganga imenta amde shu manga de Khrist ba ima po jonga par bangai ngidan kamban wan sya kata ka jaka jong ka jing IT la ka jong jingim thamai ka jing kenya la ka jong jingim bat bangin yo I ba utrai ulong lut nalong shadong sya ka jingim ka jongi I wei pi wei namar boleh ba utrai u Khot yanga ba pi bangin im ye kani ka jingim ka jong Khrist ha ka jingim ka jongi bakini ki jinglong jong Khrist kilong bla pau no ha ka jingim ka jonga ba jong pi ka tin jong ble kom no ni im ha ka perthei henry ngim long jong ka perthei par mangai ni im ha ka perthei ngim long jong ka perthei ngim ye khle khaulang mangai ka perthei rengi don ni ka jingim jong Khrist bat ngi don ban im ye ka jingim jong Khrist ha ka ni ka sla jong ni ka hndo bat kumno ngila ban le kata de tang habangi IT thamai yela ka jong ka jingim de tang haba bangi pinya so yela die show try de tang haba ngilem no ni kata ka jingim jongi ni IT how try bat du try uban pen thamai ka jingim jongi bangila ban im ye ka ni ka jat jingim kum ngila ban phla kum phla upol la sanar phna yanga lembat u Khrist ka jingim ka banganga im mdei manga de Khrist ba im hapo jonga takadaw ublei Khot yanga ba pi bangin lek no ba ngin long kata ka jing ubi jonga ni ka perthei a city pol shakinong korean ka baar ka long baar ka Khot pakhat san kom no banging ilong kita ka jing ubi jonga ni ka perthei Kemud bagani ke jinglong jong tragis Khrist kalong ka ba pau shai kedar haka jingim jonga ba haka jingim jong pi bad haka nunu ke jaka bengi don ngi wanra ye ke jing ubi haka ta jaka la kalong haka long ying long sem la kalong ka imlang salang la kalong haka nunu ke jaka ngi wanra ye ke jing ubi ke jong Khrist namar bengilong ke jing ubi ke jong Khrist ta daw pra bengi nga Khot ye pi sekani ke jat jingim parlok parajor nga Khot ye pi sekani ke jat jingim bengin im ye ke jingim jong Khrist ke jinglong jong Khrist kalong blapau shabar kam tame nganget kala kop kani ke ting ke jong blai hangi iwe pi we hakum kani ke jinglong jong ke perthei ke badap de ke jingele ke perthei ke badap de ke jing sniu ke perthei ke ba perkhat tang yala die ke perthei ke ba dap de ke jing sarong re hakum kata ke por blai Khot yang aba yo pi bangin im ye kani ke jing im ke jong Khrist ke jinglong jong Khrist kalong blapau ha ke jing ke jongi tu try un kurkhu ye pi prabangen un pelah pi bat om shot dala die henry tu IT la jong jingim ba umen sim jong ble un yarap ye pi ba pi la ban im ye kani ke jat jingim ke ba try Jesus Khrist kwa ke David tang da ke jing IT bat da ke jing kenya la ke jong jingim dat da ke jing shania bat da ke jing Khot ya bon long ma unong yarap haki benta baro sia don aplen jo pi kani kapor pi ong ka jingim jonga kalong ka jingim ka badap de ki jing thala suda kumno kan im nam taw tra Jesus Khrist breu blei Khot ingi ya pi kani kapor kalong ka bala prabangen kalong ka bala wan im ya kani ka jingim kalong ka bala namar lade namar ngim im shu na ladi prabangen ngim im shu na ladi henry ngi im hau Khrist dau Khrist bat shau Khrist balhal bangi im hangta bangi ai yau try ba un sun share ke jingim jongi ke barok lo ke bala ilaban im ye kani ke judging im ha kani ke perthei ke bakum kani ke perthei ke bakan riang henry ngi laban im ye ke kum kani ke judging im tu bleng kur khu ye phi asia dan pleng jo phi ong ngakwa ban IT thamai la ka jong jingim
ngakwa ban im kata ka jingim ngan le kum no ke jubab kalong IT ho trai sha yo trai bon yalam ye ke jingim jong pi a pin yu isi sha ye ke jing kala ke jong pi ke jingim jong pi ke jingim jong pi kalong ka bala pen kala na ka buram sha ka buram na ka jinget sha ka jinget na pi kwa ban pelong ke jing duai bat pi ngadan hang ni ban pelong ke jing duai ban ngan yalam ye pi sha ka ni ke jing duai ha ka ni ka por pi ban but na din jonga kupa jonga bahab neng ngawan hajan jong mi kumbang along ngatip mami melong blay badap da jing eat mi eat palat yanga bat mi wan banyap namar jonga kupa ngawan ban phai shami hani ka por da donut jonga baro nga khot kerpat yami bami men wan ban shong ban sa bat ban pediang ka jingim ka jonga pen khut yanga ye ki pop ki rengkang ki palat ki jonga da ka snam ka bami melathe alo ka dingfna kalbari nga khot kerpat yami shong sa ha ka donut ka jonga bat mi men long utrai bat ukenrat jong ka jingim jonga nadu ka ni ka sngi ka bamenta sensyare ka jingim jonga atrai ngakwa ban im na benta jong me bat bu hanga yo men sim ko jong me khnang bangla ban im ye ka jing im koi dei dur bat me hani ka sla jong ni khando map yanga atrai pen khut yanga ye ki ringkang ki palat ki jonga khnang bangla ban impat ubriu ubat thamai hami ka buram ka jingo kolong yami batang yami kin trai ko pa ba hamning nga IT shami kin tai kin ko por bami melong blay kin tai ban wara i jing pen thamai kita baro ki ba pediang ba mat yami kin ka sngi ka ba menta ba so thu ba klem mami kin namla ban im kin tai ka jing im ka ba pen so bhai yami ka jing im ka ba im ka jinglong ka jing im jong mi ko trai chi so ba ko do ba trai mami melong blay ban yarap yaki ban ai bor ban penchai bor ka jing im jong ki makin marpat ye ke jing bhai ke jing kerku ke bami me dan ban le ko trai baru kum jo trai kerku me ye kita baro ke baya leng ba jo ke jia lenti ke ba e na ke jing im jong ki kerku ye ki ko trai ji so ba ko do trai baru kum jo trai ngapan bana ke ne ko por ye ke jing pelat ke jong me ke tai ke jing im jong ki ne kita ke jing ban ba khia baro ne ke jing le baro ko trai ji so ba ko do lagalong ke jing pang jing kro lagalong ke no no ko benta ke tai hang ne ko por ke tai nga pelat trai ya ke jing pen khia ka jome nga pelaj ya ke jing kerku ka jome si ke jingim jongki bakin mat kin trai ya ke jing dor kat jome ha ki por baro ko trai namar mami ma ong kin trai melawan kin tai ban long ke jing kerku si ke jingim jongi kin tai la kalong ka kamen sim bat ke jingim jongi nadong shadong ko trai panganget patra lengba jeng ni ke tayo ngin mat pat ye ke jing bha ke jing kerku ke bami ke ta me pli pat ye ke jing khang ke thamai ke jing khang jo ke jing kerku ke ye ban tu ke jing im jongi i wei pe wei ko trai ka buram ke jingo ko ye me batang ye me aga kerteng ke jong jisu i pendam gi pan ke ne baro amen but amen ni opor ngi la pois ka bawai but nya pediang ke jing ai ke jongi ba ki yeng ba pi don pilaban pediang pilaban bu yaki hayeng ban insa pha pat yaki sepo kabalang ban ang ni por ngan kerpat i pasuban shan sebaban duai ni matang ni jing ai ngo pada ju por ban kerku pan wai kum ju kumle shibune yapi baro ki bla shashkor ban nget kalalong jing kerku na mata jong pi iwe pi we tungi duai try ni sngi yo man aingu imi ye ka jing dor ka ka jami ka kodor hapring jangi in try ka bingi mani imi ka bingi yaro imi ba try ka bingi yo sngoru ka ktien ka pamim la pha no limo shakri jami ko pang adwai kin try ka jing ka khu ka jami ka nang long halor ju mang adwai ba ka ktien ka pamim la pha ani ka sngi ka no ka ktien try ka ba nang yai te yingi kin try bingi nang long shushu ko mami ba try ko tra bani i kin try ba mimi yo ban panon kampat ikamek ke jami paganang mi khmat thik pathik yemi hagani ka slaj ka khando trying a dwai ka jing khu pa jip sle ka jip shat bor pa ka jing try ka jing pen
penchai ke jome ke try ke khri ke jome ke nang long kham khrau try ho shakri u jame ba yeng ke jong u ke long la kerkhu try ha ki benta baro jong ke jem ke jong ki ba try ngi aingu me try ba limba try jong ni ke por baro ngi aingu me ba mi mela kerkhu ngi ba ne ke jing kerkhu gi ba mi mela the shle ke jem jong ngi wan ra traban ikini ke jing aingu shme try along try ka ba shipo along try ki son kong la long try ju ko try ki jing aingo ki ba per try ni wan ra sheme kin trap ngi duai ba men pen kan tang ki ka tien ki jame ba hang no ba on pen kam ki kan long bet try nam ta ka jing penyar ya ke hima ke jame ba ka buai no jeng ni ke sngi ke jing shakri baro ba ngi dan try ngi duai ba ka jing ba ka jong blai ku pa ke jing ai ke jong jisu lem ba ke jing slok ba thiang ka ba pen chat bor ke jong men sim ba khoi kan long lem long rekat bat ngi lang baro ki parabanget baro try ki ying ki sem ki jong ki baro try ko try ki ri khoi baro ki ba au khmilanti ye ki jing wan ki jame men ta ba hala ka taro amen but amen